iro itrai sesien pat ngai khu blei phi paro ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong uji su te ke ka banta ka ba ngakwa banwan ra shapi ha ka ni ka jan men ka dei ha ka ni ka banta ka ba ki ba bon na pedeng jong phi philaya call ya nga philai kali shapang uni aadhar number but kila don ru ki ba message nga ba ngan ya thu lem shapang uni aadhar number te dena takadaw ngala perkhat bangan chu jubab tang ki katu kat ni ki bakli jingkeli te han rei ngala perkhat kat no sin ngan jubab te ngala perkhat ba ka bhai nga bangan jubab be hang ni khnang ba baro phne yo lang ye ka jubab te kumba phi kwa ya kani ka banta ba phin sngo tho te ha ka ju ka por ngaru ngala long ka we ne kita ka ba ngaru ngakwa bangan tip shapang uni aadhar number te kumbang aju yathu epi bang aju sngo tanat ban kli jingkeli na utrai te ngaru ngala kli na utrai te haba ngala kli na utrai shapang kane te hanre ka phla ka jubab ka jong utrai ka long penban ka ba ujubab enga ukhlem ong yenga ba u aadhar number ulong ubasniu bat ukhlem ong ru yenga ba u aadhar number ulong ubabha hanre ka ka ba ulo ong yenga ba wat nom shep ting ya uni u aadhar number hanrai ka ba phadon kam ban shep ting kalong shep ting ban le ya kanu ka pop ka pen sngo si yau ble lada phala long ka ta ka brio ka bala shep ting ban le ya kanu ka kam ka basneu bat lada phala it phala sha ne alun ha ka kerteng ka jong ble pa jongi u ba habneng ka ba mut ba kanom don ka ru ka bala on pen sneu ya pha te ngaru nga khlem no chu hi ban kli kumno ru han renga la shuwat be yakalat ba kumno ngan yo ban pen singo bhai utrai te ha ka jo ka por utrai ula pen singo tho yanga ba lada yakani ka yeng ka ba ha kani ka perthai ha ba ki breu kila te ya ka yeng ka jongki ha ba kila tho e ka kerteng ka jongki don mano ban wan ban ni no lani ban wan ban tho da ka kerteng ka jongki halor jong ka ta ka yeng halor jong ka ta ka pata jong ka tu ka yeng lem da ka la dino ya ka ta ka yeng te kom tahi utrai ru ong ba ya kita ki ba yet yo u ya kita ki ba nget yo u la dap thiet ma u la dap ban siu dor ma u da ka snam ka jong u te haba ma ula dap siu yangi ula dap thiet yangi da ka dor ba kasnam ka jong ka ba mod soitan on amla shu banwan man shon shap yangi la dala shon shap yang nga ba ya phi da ka kerteng ka jong utrai jisu soitan on amla shu ban shon shap ka ba mod andala poi ka ta ka por la da uniu aadhar number u dei shisha uta ubenta ubala tho ha ka kitab jing pen pau kabamot ba laong ba kat ki bom don yak ta syam jong uta umrat klau kinom la ban ya de kinom la ban ya thiet ha ka ni ka perthai kabamot lada ula de shisha uta kabamot utrai jongi on saplat yangi nakata on sapen kiar yangi bangin om shon syam ublei onom shusha yangi ba utau setan on chuwan ban syap da ka kerteng ka jong u hangi haba yangi la dap syap da ka kerteng ka jong utrai jongi ubolong jisu bat upen sengot ho shushu yanga na ka tien ka jong ublei kabab kat kato ka jingbon kibrio ha ka por jong unowa henrei ya ka yeng ka jong unowa ublei ula le kerpang kamshem ja ka basnieu ya unowa bat ha ka por ba ki tu ki sipai jong ki nong Syria kila wan ban ker kot yo Elisha ublei ula pen matla ki khmat ki jong ki ula pen bakla ki khmat ki jong ki ba kim shimla I tho shu ya u Elisha bat kila ha pen ban ha ka ti ka jong ki ula mot ba wan ban ker kot yo Elisha hanrai la sha ker kot pen ban ye ki ni I kata hanrai Elisha ukhlem le pat ke basniu ki phi tip nganget phi tip phi ki basmat don puli ya ka tien ka jong ublei shapang kata but phi I ulot ru ha ka por ba ki tu ki nong sodom ki le wan man ker kot ka yeng ka jong u hanre ha ba ki la wat ban pensniu ya ki angel ki jong ublei
hen rai ublei ula pen man lai ki khmat ki jong ki ba ki le wat ka ta jing khang bat kim shem la yo i ti on dala poi ka ta ka poru ba uta umrat klau on sedang ban le don bor hakani ka porthai hen rai ya ki tahi ki bala jit ki jong utrai ya ki tahi ki bala shon shap da ka kerteng ka jong utrai on sale ka ka bakar pang na mar ka tau ong inga wat nam khuslai shu shania tli hanga namar kata nga shania bat ngam ju khuslai shu shapang utau addhar number lada udai ubas niru on sa pau hi hakaya ka babiang lada udai uba baharu on sa pau hi hakaya ka babiang te henrei on pelat bet ya laki jong ki khon ki jong u te mentahi kat bangi dang yo hi kalat balada ngim shon syap ru kalong ka bamut ngin kiar hi namar uklem ong yang ngaba ulong ubas niu bat uklem ong yang ngaba ulong uba baha te henrei lada ulong pat ubas niu ka bamut kan sedon ka jinga da ka bakarpang yangi ondalapoi kata kasngi balade ban shon syap ya wei po wei ubrio namakakti ka jong ublei ko ong ba uta uban sa shon syap ya kata ka syap jong to mrat klau I wei ru un nam lan te ka bamut balada dehi uta ka bamut on sa syap lut naphang bat lada udai ubas niu ka bamut un sa yada yangi mangi ngenam sya ha kata ka jing syap ka jong u namar lada ki kme ki pa ki don ka jing ki kle na ka banta ki khon ki kti pi tharai ublei un chu hun yangi bangin le chadu jo un chu hun yangi ba on cha syap da ka kerteng ka jong uta umrat klau ha ba yangi la syap da ka kerteng ka jong utrai te utrai jongi unom hun kumta ma utrai jongi le udap da ka jing kmen haba ngi la IT sha u bat ngi don kata ka jing ada ka ba kerpang na mar kata piru wat nam kuslai yo ni addhar ngam nom ba Thailand dat ya phi ba ulong ba bahane ulong bas niu rei ka ga ba utrai ong nga ya kata ngaru ngo ong ya phi ba wat nom shep ting ya uniu addhar number han rei shep ting ya utrai la phi shep ting ya utrai on sa ya da kerpang yangi la da udai shi shahi uniu bas niu kamut kinnam yo hi ban shap engi da lele ru em na mau setat nom nut hi wat taman kata ka kti ka jongi ru un sa ing namar ka don ka ding ka jong ublei hangi te henrei lada umpat dei pan le se udang dei kum utahi ubenta ubangi hap ani pendan kam kum bangi pendan kam ya ka epek lane ya ka pankat bat kum ta ter te ka bamot kanom don jing kta ru em henrei lada ka dei hi ka basniu on sa pelat bet yangi namar balai namar bangi ngila shania scam tang ha u te lada pila shania scam ha u wat ju shep ting ublei utip hi banda ban keri phi te namar ba utrai ru ula jubab e ngatang kata bat ngaru ngam shem nu chu bangan kli jing kli hande ngala shu wat be tang kalat kum nu bangan pen sngo bahaya u te kum ta phi ru wat kalat pen sngo bahaya u te un ya da kerpang na kabenta ka jong phi bat dada u ya da ya phi te pen khuslai le ayu pen batai start le ayu ba udai u balong kumno ai bangin chu shakri be utrai ngin mani be utrai ngin ya be shaprang utrai u ong nga ngala tip hi ka kamram ba unda unke unri unsumar yangi namar nadu ba ngi ngim patlong utrai ula dep tip lut chapang jongi barok khoi ba utrai u badon ka bor bat barok don hakti ka jong u ma u ba control ki ai barok khoi bat kan omja ka ai klem ka jing tip ka jong utrai te tangkat ne hi te to blei unyo ban kur khu yi phi nak ban ta ka buram ka jong blei amen